Phutbol nakaslem jong unongsan Hima. Ka Lympung Ïalehkai open to all knockout football tournament 8,000 apundrio bala penlong da kaseng kinongnya tuk-tuk ne ka the Ultimate Legend Bikers Association Eastern Zone kalapoi sha kabakut ha ka nyotarik urumpang ha ka ba ka One United FC kala Korea ka namla do hadien bakala penlim no ya ka Kulumlang FC da ar la ka way goal ha madan shnong umroi ed ka jingthmu jangka Tulba habala penlong ya ka ne ka Lympung ka long shibenta ban penmi pisa na ka benta ban kershan ki long yeng ki baduk bat ki bajenjar bat khamtam ban penshna ya ka wei ka long yeng ka baduk halor ka jingthmu na ka benta ban penshna ya ka wei ka long yeng ka baduk ka barangli hapo ka dong ribhoi district te kumta ka One United kala yo pediang ya ka khusnam pisa ka bashilak tingka kat ba ka Kulumlang kala yo sanpho hajar tingka bat ki trophy ya ka kerdan balai ne ka third place la yo da ka Western NCB ka balapan liam ya ka Umkhti FC lingba ka tie breaker bat kala yo pediang ya ka khusnam pisa ka bashipho hajar tingka haringkat bat ka trophy ja ka te ka Lympung lapan ha perda da MLA ka umroi uba daman bat lamari kum ukong san ha ka jingedon lang uba Raymond Kharbuli second in charge Khapmara police outpost uba PB Selyang uske tri ka sanju kirang bash nong ribhoi uba H Marwen kinong ilam ka Tulba bat ki wei Next point, sir. Check but the cash prize 50,000 harangkat bar ka trophy kanlet siya ka Kulumlang FC cash prize cheers for Kulumlang FC. Hip hip! Hip hip! Cheers for One United FC! Hip hip!